Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Kum shibenta ban siu kelyang ya ki patba ki baju ai ke jing kershan bapura ya ke Shillong Lajong Football Club haman la ke jing le kai la ke long ha ke Duran Cup ya ke I League ke klub klub lat patba ya ke membership program na ke benta ke jing le kai I League arajar phosau arajar phosan kini ke membership program ke long bandang penjan syu ya ki patba nong kershan bat ke klub bat ha ke program ke yo ru ke jing mentoi Habakaran bat kilat batai kubor bat sei bor sana ubade unong ai boit bat ha ke ju poru kumunong ai ktien ulapen pau bagi jing mentoi ban yo na kan jing long dokhat kalong bikin yo ke gold membership card silver membership card ba ke bronze membership card ha ke ju poru bat sei bor lakin tu yaki pat ba ki be it bat ke baju kershan rat ba ya ke kelam ha ke jing khun ha ke Duran Cup bakindang ye biteng ban kershan ha ke jing khun I League ajar phosau ke ban sedang nadu kar pu atrik mentau banai nai weng Kisngaman penpau kajing ai kublei ya ki patba baro ki ba hagi por ki batan hagi por ki bakim kim simla ino ban Donald Kat bat ka Shillong Lajong Football Club bat bangangit scam ba kapor benang wan ru kini ki patba nong kersian jong ka klub ka jongi kin yo ban kersian borba ya ka Shillong Lajong halor gajing yakun juga ya ka I League ke bansa sedang hauni benai te ka Shillong Lajong Football Club kum ka dak jong gajing sungungu ya ki nong kersian jong ka klub ngimla ban klem da pau ya kata gajing sengau ka mensim ke jongi te halor kene gajing sengau ke jongi gajing jongi nong kersian di klub ngi ha gajing perkat jongi gajing berjimut jongi ngi sengau bengi de malay na gamta kini ki nong kersian baro tena ta gadau ka klub kalapan mi no ya gawe ka benta ban ailat igi nong kersian jong ka klub ga jongi ban long no ki khot la ne ki member hapo jong ka klub bagata ki jong member jong ka klub hapo jong ka klub ngin don hat akan don hadu lightly ka benta bagata ka long da ka bangi siu ya kini ki membership fees ki bakabal long ya kini ka kaban kong galong ya ka goal berkata galong lahajar san spa nang ta ya ka silver membership card pat ngila ban ai ha ka dor ka ba arajar san spa bat ya ka bronze membership ha ka dor khat san spa tingka kata ka de ka benta ka bangi kwa ban pemlas pat ba halor ka jing perkhat jong ini ka klub ba ka bangi la ban le tena ka benta ka ni ka gold membership card ka balong lai hajar san spa kai ka bangi la banai ka longin ai ka official jersey nang ta kini ki scarf nang ta ka cap bat ki keychain jong ka klub kata ka bangi la banai bat om tang ta na ta ka don kini ka guarantee tiket ro na ka benta baro ki match ki bala ban siu ga dor ka ba tang san 4% ni ga dor jongka bat om tang ta bat hakini ki matches ki ba kham bun breu ki ba kham jenjar ban yo tiket le sengila banong den kini ki badon ya kini ki membership card ka first preference le ga jing ka ba kham kong san e ngin perkhat na ka ta jongki kata ka di ka ba klub kala pen mi thamai bat ka bala perkhat ba ki patba nong kersian kham tam ki bala thiet ya kene ka ki nang kham su trai su i jing long nong kersian ka joki ki ka klub ka ba ngingi ya yang haru menta dena ka mata kini ki silver card pa membership card ngina ya kene ka replica jersey scarf bat ki chain bat kumba ngile ya kene ki ba ngile ya kini ki ba thiet ya ka gold membership card tingile aga jukur kom hi ka chu compare no khandiat ba ya ka dor ka ba ngi a ya ka tiket nam ta ki VIP le se la ni VIP tiket ya gitu ki ba thiri ka goal
En raya kini kiba thiet ye ka silver membership card pat kan khamruna khandiat ka dor jo tiket kan dei ye ka bakham tat khandiat tang ba 100% kebut kan hap siu ka klub ye kan ka bai tiket te ka balai na ka benta ka bronze membership card ka balong tang khan sasba tangka ye kini ru kiba shim kiba balong member ha kan ka card pada ka thiet ka card ngidon ye ka replika jersey scarf bat keychain bagi tiket nganong pi ba kandon kini ka garanti tiket na gamenta kamas ke jongki te gamut lada kumangalong ka basdang ya baro lai tili kini ki kandon jong kini ki kat kamut ka first preference kan long bet na gamenta jongki ki kim long bandu tiket hawa ke tiket kan dei tang 100% naga dor jongka bat ba lada ke tiket ke igumbal no kamut ka klub haban bu ke tiket nungkong na gamenta jongki te kata ka dengan jing permana ka bingidon te halor jo kani ka benta kumlo ban yo ya kani ka jing long member te ngasngom ban pesat lang hi hawa dru belong isi o jongka klub bojongi pengin batai khendiat sipang kani ka benta Tikilaban visit online haka page Instagram but Facebook jongka Shillong lejong kandon haka bio jongi kandon ka Google Form dari da pendap ika form tiga ki club gin sa shim na kabenta khmat bagin phone ki ba kwa register te da kim laban register online ru laban one visit shaka office jongi ka bodon hame ha Shillong ha police bazaar po hotel center point ta khuble shibon ka thong ji kalong ba om tang man su participate ni kwa on po khmat ak jila kai ga jongi tenre tang ka klub le se klem pa ba no krishan kalong hi ke be kumbang la le ha dron kap ko wala dep ya so si ru klem la on beng tiket endala kut ke tournament le teng ha bagi kendu sirum seneng kila sedang ban keren ni kintin ba pli ma ke football ga jongki tengong ye ngala ong ye ki la da phi la krishan ha ke ni dron kap ka wala dep tengin krishan ru ke ni ka elik ngatrai kata ka ba ni kham su thu ba markani ya kani ka benta jong ka jing la kai ka klub ka long sispa de ka maka ka ba pnya om gum ka dron kop ya ka bala sim na ki wei pat kinong pnya teng so ba kan kham penyolat ini ban pelong ipat ba itu kira football in yo be tiket begin pit kai tengah so ba sa si sen pat ni wer ba ka jing la kai ka ban wan ini iu pat ba uban pendap ya ka jaka lek kai nimpat tip hang nong lek kai kadang don hapok ke proses menta la kalong hakanong no jakaru hang ta ngi ban wan ban support ya ka klub ka ba en se lek kai ya ka lik ku mangalong ipi ka sedang ba ngimdon ei banai ki pat ba ki ba pli ki wan ban pet football ki lek no shayeng ni sngo kumba dalam put ke football semua media ei show bat ki tentu kini ke jolong membership jom kipat dah bagi la thiet ya kini ka kan ni smo kum baki la dei no kum ka family ke jong hi ti kwa ba ka shlong jong kanum dei shu ba kan shlong marwei ai ba kani ke jong member jong kipat ba hi ka bangi smo ba kum ke jing sim banta jong ki ban long ha ka family jo ka klok kata ka le jing thumu ke jong hi